Khublei 𝗍𝗏𝗵𝗹 batai kane ke video ngan ayah ki jimentip na ki kam pelaj da ka office jong ka subdivisional school education officer nong ston west 𝗘𝗙𝗃 district ka khot application ye phi na bantaki post jong ki PM portion coordinator hapo ka scheme jong ka PM portion ka badai ha ka post jong ka contractual basis bat kalastat bansumit ya ki application form ko jong phi kadai haduh ka live hutrik ekos arajar arpusaw te parlok sape ya kane ke video haduh bandakot bapniu ya ki detail ba kham bñiah te namta ki post jong ki PM portion coordinator hapo ka scheme jong ka PM portion ki nombor ki post ki pelaj kadon tang kawai pat namta ki kadan pule ki shim ki bela pendap ya ka BCA lane BCom lane BBA dan basisnam ka diploma ha ka computer application lane PGDCA pat kumjuru pidai bendon ya ka experience ha ki government set up lane proses pat piru bendon ya ka excellent working knowledge jong ki MS Office bat management information system database management bat kiwe de bat kumjuru pidai bendon asnem ka experience bat namanta ka jensiu ka ba arab sanajar haka shibunai bat hakarta ka phila amna apply ka dei hakarta ka ba khatpra haduh life arsnem karta bat namanta ka relaxation part sansnem namta ki SC SD kandidat bat namanta ka application fees nil omdan bat namanta ka selection process ka deiling ba ka interview te kumno philaban apply te parlok lada pidon kamon bat ka kadan pule phila aban apply leng ba ka standard application form leng ba ka biodata bat ki dokumen bronkam bat pihak ban submit sya ka office in charge jong ka subdivisional school education officer nong ston west 𝗘𝗙𝗃 district te parlok ha kane ka video tang kini jimentip bat ada pidon kino ki part ki ba 𝗏𝗏𝗵𝗹𝗆 bha sngew bha ban comment ha kane ka video Khublei shibun